Hakini ki ars ngilai sngi. Shua ban poi no ka jingkut jong ka jingle niam kiriu shit niam Hindu. Haki banta jong keleng kari khasi. Kham tam ha juai bat ha shlong. Kiriu shit niam Hindu kilami. Keleng ha ki jaka ba ki julet mani blai man la kapor. Bat manin kesngi hadin ba kilap ngkut no ya ka jingle niam Durga Puja. Hanong ba juai ya ka ba lapnya ya ka jingle niam daka Sarba Janin Durga Puja Komiti ha kaba ya ka leniam le rukom lapendep hasif mandir kabadon hayo musyang juai ha kano phai sngi ki pai tiu nge kenyam Hindu ki laimi pajba da ka penkit ya ka blai thau ha ka kali ban lek bret ya ka blai Durga hawa ha ka jing sandan lang ki long kmi bat ki khna ki basat lenter lenti nadu shif mandir hadu bandapoi hawa mentedu ka badon hapo klem ka blasan ran langru da kibor penyaj distrik hadin melapan ngam ya keblai batte ya ka da utelai kenang ban suk ban penkuj bat ban yada bat ban penne pensa ya ka jingkuj jing suba jong kawa katba hanar tiang ya ka le niam puja lasdang na mandir ha ka ba upandit uoni marskut dismuk ulara marwe ya keblai Durga ka balasna ha ka dur jong ka pasor kaj nadu na mandir syadu wa mentang ha ka jing senran jong udoloi ki pator kilengdo bat katu kan nengut kiriu ngai Hindu like no ki kentai ha kan ne ka sngi lap ndabru ya ka jingle niam shat masti da udoloi ka ilaka nartiang u salong lamare rengkat bat ki pator bat kilengdo jong ka ilaka haswa ban pengam ya ka blai Durga kaladon haswa ka jingle niam harut ketai kawa ka balaknya da u wei u blang kensai bat hadin ketai lapelai saya ki paru ha East Jenti Hill District ya ka blai thau la lek bret hajan kawa kerhu kla kabadon halat rembai bypass ha shlong pat menin ka sngi ha ka jing pengkut no ya ka jingle niam Durga Puja da ka balek pengam ya ka blai thau hawa umkra da ki hajar ngut kiriu ngai Hindu na keleng ki jaka jong ka nong ba shlong ha ka sngi bar ki la lek ban pendap ya ka jing pengam ne jing bret ya ki blai thau hapo kawa layo ban sakhi da kiriu ngai Hindu na du ki pormen step kilai lum ha ki pandal ba ki don ha keleng ki benta na ka benta ban le niam khat du haswa ban ra ban lek bret no ya ki dur blai thau hadin jong ka jingkut no ka le niam Durga Puja ka badai ka wei na ka jingle niam ka bahe jong ki pai riu ngai Hindu ha ka ni ka sngi la sakhiru ba ki pai riu ngai Hindu kilami na ki pandal rengkat ki blai thau ba lakit ha ki trok rengkat kesat ka kemen ban sendan lang ha ka jinglek bret syawa umkra kani ka jingle niam ka basau sngi lenter kilas dang nadu ka arpoi terik hadu ka arp sau terik menta bunai risau bat la pengkut ya kani ka jingle niam ka ba sisien sisnem da ka jinglek pengam no ya ki blai thau ha ki wa kani ka jing bret blai thau kalas dang nadu ka por men step ha ka por bakiriu ngai Hindu kanong ba shlong ki layemi nala ki puja pandal ban buat ya ki kali ki bakit ya ka blai thau ban lek bret hawa umkra kinong ilam jong ka Central Puja Committee ki layetu ban mentau snem ki don ars pa san photili ki puja mandal committee ha ka jinla Meghalaya batang hapo silong ki don nri pusau teli kat hadu kapor arsiteng no paisngi ki ladon kumba khat pratili ki puja pandal ki balawan bret blai hawa umkra silong ha ka ni ka sngi ki bor penyat district ru ki la penjur ya ka jing pahara ha keleng ki jaka ban pentikina ba ka ni ka jingle niam le rukom ki Hindu kan long ka bayaj be ya junti